habangi pai kan ka jingim ko jong Joseph ka ai ka bangila ban I ha ka jim jong ab jong pi ngiran kam man su thu ba ublai jong I ubai ngai ublai jong Joseph ublai jong Jacob ublai jong Isaac ublai jong ka Bible de ublai badan ka bor ban ya thu lupa ya ki ai ka ba Joseph ula ai hu Joseph ya kata ka jingla ban ya thu lupa kai ka ban saja kum ba ula batai ki jing sniu ba ki la long ba ki la urlong ublai jong I de ublai badan ka bor ban ya thu lupa ba da sanchar ki berokat ki baja ka prai kat ki baja ka prai ka dan ko jong ki sanchar ka jong blai dan kau ke jing ja ka ba kremtip ublai baro ke dan ke jing sanchar ka jong blai ma kata rangi I ki jing ja ke ba kumno ru tu ko trai udai ba sanchar lor ke baro trai udai ba sanchar lor ke baro blai ula ban ya dai ki tu ba shania hu kum ba ya da ya ke jing im ka jong Joseph ha ba ula shania bet ha blai dekat kita ke jing njar hu Joseph ula shania ha blai baru beli ya dana amta kita ke basyani aku beli jingi de balak ban plelat ya ka jingim ka jongi ha ka por ka bangi kot lat wei ban perkhat ba na kata ka jing syadem ra ka jongu ban pai hadu ka kerdan bolong tang hapo jong pharo hakat kari ka jing krau jong ki Egypt ha ka por dei pin I bha ka jing krau ba jong ni ka ri Egypt dei ka ba kinong tho history ki ba tho history jong ko pertai na pi pet haki film ke bagi shina dei ka ri Egypt kari ka wei ni ki ri krau ha kata ka por bar kata ka jing sanchar ka jong ki ka bar bor shisha Joseph uyo banlong tang hapo jong iem pharo ha kata ka por namar balai namar ha ka jing bompai perkhat dau brio dei hau balai ka don kalat dei balai de ba plelat na kam kita ke bladuk kalat bladuk ka jing kermen ba kita ke basane hau balai uai kalat ngi ru bangila ban khe biang sai sien bat ban yang kambau balai la sai yo Joseph na ka yung mandi ban pensyong yu ha ka yung siem yu blai long badan bor halor kisiem baro dai kisiem baro ki yo man syong ka khet dai namar ublai dai namar bo blai ulong badan bor halor kisiem halor kinong sensyar halor kijat beriu jong pertai baro dai ublai bo trai ata ublai ru dai ba pendap ya ka jing don kam jong baro tam kita ke ie ki jong dai lam da dai nau Joseph ki kon Israel kin jen dalayap tangan baro Dai nagadau bau Joseph upai hagar Egypt hagar agar nem snil bagi himmen ke jung kapan pai hagar Egypt pan wat jumbam dai namar ba ublai de ba pendap ya kita ke ke jungu lagi khon ke jungu kita ke bala khot ya ke ublai la khot nak ke teng ke jungu nang ta susu orang dan kamban sutho dan ki por ke jumsangi bangi I ki wei ki yo ke jing kerku ngi sngo ba ngi so diaw ngong balai bangi mi yo ke jing kerku ngi so bisni ngi so benot lam dai kata kata jeng long beriau ke jongi kumbalong kini kimen jong Joseph kila bisni kila atnur kila bu nur yau new Joseph nama udu pa jong ula le bha palat dai ula et palat kenai ken mau dan kamar ken mau ba aba ulai man ban et je no ngem la mangi banong balai pi et balai et kita balai et je kini dai ken mau balai uang kumno aba jet yau Jacob ngala et yau isu ngala kentaj kata kata man ke jong balai kata kata jeng kwa ke jong balai but ada kalong kumta ngidan kamban sutu ban yet ilade ke ai ke bang ngidan kamban le bau blai yo ke jing subhanam ta ke jim ke jonga ba jong phiru te kumbalong Joseph hi ngi yo I dei ya ka bau Joseph ula ban job ke jing percai hadong ngiru ngemla mau ban job ke jing percai dei Joseph u job ke jing percai ha ka jing im ke jongu Jisu ula job ke jing percai kalong ka bala manga ba phiru begin job ke jing percai wat ai now ban mar ngatlot na mga dang kado si kado dai ngi keno be ke jing long do si ke jing long do jing plus jing plan dai kan mau ngala ban job ke jing persai kan mau pol wang dai ngala ban le ke baro hau tau ba pensai borenga mo ngala ban job ke jing persai ru ha bagi wan ha ke jim ke jongi dai rangi don kaman bangin pendem la de ha kaman ke jong blai dai hau Joseph mi iru ya ka jing la ka jong ban Yesha ta ka jing Yesha ka jong Joseph kawan ke jing seso kawan ban ngi ke jing kerku ke jong blai jing Yesha kawan ra berbor ya ke jing kerku ke jing Yesha ora yoso obat yang ha ke jing im ke jongi tarang ila manesha ini I yoso te hadok andu ngin Yesha hadok andu ngin Yesha ting yang hadok andu ngan Yesha dai te hangat habai puli ke tin jong blai ngatrai numdon ke jing Yesha kumbalai Yesha sakri ke jong blai hakak tiang ke jong blai ke jing Yesha ke jong Job ke jing Yesha ke jong Chris ke jing Yesha ke jong Joseph hadok atta ke la ban Yesha te ngiru ngidan kam
banyak baik seprang rada dan kepuar keba ke ke bangi tu kamlong ngi hap no dei ngi kelon no dei yai sha on ai uble on ai kata ka jingjob ka jim sengi nata ka jingmap ko jong Joseph ye ki himmen nong ba sapwe dei mo tule mene ka jingmap ko jong Joseph ya la ki himmen ka dei ka nuksa ka ba bha nam ta jong nga ba jong piru o Joseph wang ke berhaj ka baja kam dei ten ma pi ka dei namar ka mon jong blai ka dei nama ublei ya lam yang shane nam ta ka jingkur kun ta jong pi kamut u Joseph sim la thau ya ka ba himmen ka le u ship ba ka dei ka mon ka jong blai kata kadai kamu siam jong kajing mam kata kadai kamu siam ke bayar ke jong Joseph hey namar ulama kamu jisu ulama bu Joseph ru pedan kam ya kajing mam penyusup ila ke jong himben thau ya ki hey thau ya ki maki kila kiyo kila septieng namar ba mas tipo de Joseph dai kila septieng namar ke ai ba kila le kila sutho hadai ulama be ki e ublai ulama pen kala dei ya ka jing im ke jongi balaba ka kala ka jim jongi habau boleh terekam ke jimjingi wat ke perteru kalaban kala Hongkong dai ki jingja ke perteru boleh laban pen kala tang si klip mat nama kata tongin sania hau ni boleh jong Joseph boleh jong Jacob boleh jong Ishak boleh jong Bible boleh bangi ngimani bangi Syakri boleh jong imde bered boleh jong di bakrau agar kompenya ke ju kom terekam jong bakrau hakiki baru ke bangi i komba haki jingja ke stri boleh ki kam pelagar kom terekam jong ngenget hadu ki siru haki jim jongi ke besimet ru amdan kilomba boblei namla ban pen keria amdan ke eriang boblei namla ban pen jai imdan jingpang boblei namla ban pen khia amdan jele jimjingi bangin namla ban job ni la be ban job namangi dan ublei jong jing job blei jong Joseph boblei bangi tip udan kat bangi ki por baro doblei kurku mla ni ka tien ke jungu ai ke jing kain pra jong aba jong pi bangin long kita kibashania haublei ubakra ublei bangi Syakri amen.